taki spa akar kitemu ban penjot ya kani ka main mariang ya kani ka kendau ka siap ban penjot ru ya ki umbam umdi ban penjot ya kal air ka bakut ka basuba ka bala ban ai jing em yagi man la kasri ban man la ka klipman hadin katu kan ni benai ke jing persya jong ki seng bahalang baper jong pat nong song taki hajar mud henry ke balengo pat namarba dang hakini kisngi ngiyo i ya ketika environment clearance keba kastar simen kala yo ya ke jing bit banti ban kluang ya uta promotion don hapo bri sharnat te manu bom kendit ya kom kan ke jing jia hang ni hapo ka bri nyau trap bat hang ni hapo ka ri kasi jantie ba i jongi hakaba kasur jongi pajba kala yam balai kasur jongi pajba kala yam haba kasur haba ki pajba ki mik madan ban persya ban khanglat banti ban klong ya uta promotion henry ka ministry jong kata ka environment and forest klem jing map klem jing salie klem da pit khmat shu ya kata ke jing klem da snap shu klem da burum shu ya kasur jong pajba henry kila ai be ya kata ka environment clearance sya ka star simen pat ka kampen lengo shu ka long ba kat menteri lang ba ubadi pej ubadi khmi snap ya kata ke jing jongi henry ong ba nak liang jong ka sarkar jela kam don bor pat kam la ban namar ba ka environment clearance kam dei ba ai ka sarkar jela mereka ai daga sarkar pedeng te mentangi kwa bantip kalong ba ka sarkar jela hatu kam don bor ka sarkar jela hatu kam snap shu kam yu isu ya kata jing jongi gipat nong sonong hatu kata ka star simen ka kam koridor ban yangi gipat nong sonong apa ngi gipat nong sonong ipen snau ka jing ba ngim kwa dalai leiru ban ailat banti ban klong ya uta promotion balai pat ka sarkar kam snap ya kata kasur jong pajba hatu pajba kim don chu ka hok ban persnau hatu kata ka star simen ka kam klan bor ban ka sarkar jela lada ka sarkar jela kam don bor ban le ban defense lani ban yada nak banta ka hok jong ki paj nong sonong kamut ka sarkar jela ka dei ka por kin withdraw lani kin pelat no ya kata ka bor jong ki pan ayu la kam sensyar ka star simen kan sensyar non yang paj nong sonong ka jela beling orang ba kastar simen ka ban sensyar yang ipat nong sonong po gajalan namar ba kastar simen ka kamlong powerful ban ya ka state government dari kastar simen ka kamlong powerful ban ya ka state government ka pemut ayo la kam sensyar kastar simen ngin hun ngin sut no kat sabayalam kata kastar simen ke haba ka sarkar jela haba kita kin nomik mat jongi kin ru pungut ki bangin lejit himla ban himla ban yada nak mata ka hok jongi ki pajba nam ta ka hok long briu man briu nam ta ka hok jong ka kendau ka siap dari pimlak bani te ai sunan ya utala kam sensar ai berkata ka star simen kan lekat bamon yang ipat yang sosinong nomor pi kita kit nong mikmat jongi pim don bor pat pimlak bani pim don ikhtiar pat ngakren ru persya hang ne kelong ba ngiju yok snau hakasisin san senem bagi ni ki seng rulum di regional party ujuk pertana ko ka puasa ko ipat i ong ba ide kita kiseng ki ba ijat beru kiseng ki ban yada ban yakun nak mata ka jing ban yada nampak ka kendau ka siap jong ka ribat ka jat beru sei pija akum ka ni ka po la rapi dei sa kita kiseng ki ba ijat beru pidei sa kita kiseng ban yada nampak ka ribat ka jat beru belai pija akum ka ni ka po la menteri rang ba ukonrat sang ma ubayalam ya ka sarkar MDA piru pidon lah ka sarkar MDA lada ka sarkar MDA kam don bor bat kamla ban nak banta ka hok jong kipat nong sonong nak banta ka sur jong pat nong sonong pimla ban yale ban yada namta kata ban penim ya kata ka sur jong pat ba nam beli pimmi ya kata ka sarkar ka pemeler apa ka sarkar ka kam don bor ka star simen ban ka sarkar beli pidon hukum kata ka jak sarkar rila tapi dei sakit badon ka jingkit li mi madan kam dei suka kamram jongi kita ki lupat ba lani ki nong sonong bangin mi madan namar ba ngila IT ngigi pat nong sonong ngila IT happy kinong mikmat ngila jit ya pi pin mikmat umdai pin sam skim yang ni di pin mikmat yang ta ka jing nam ta ka khia ka shon jongi pat ba ti kam dei suka kamram jongi ki pat nong sonong bangin dang mik madan lani ban pen snau ka ta jing mereka dei ka kamram jongi pen snau ka jing mereka dei pat kamram jongi pin mi madan ba pin yale pen ban mapi kita kin nomik mat nak ta ka hok jong pat nong sonong pan yadai sa lam ta ka ribet kejat pen jong ban lada ka sarkar kamla ban pat kenau kini ki seng rulum ka UDP ka HSPDP ka PDF ka baduan menta hapok ka sarkar MDA lada pimla ban nak ta
ribet kejat beriu la tapi melak ban le ai na banta interest jong kipat nong song ken mau yo poi kapor ba kipat nong song kin sange ya kata kejing perta ijat beriu jong pi kejing perta tapi dei kita ki beriu ban yada nam ta kari kejat bat kejat beriu yo kan poi kapor pabat ban hap ban khliap no wa de kalama jong pi namar ba mentoi yungin bu ya pi mentoi yungin jit ya pi la da phimla ban ai ta phimla hirup ban thau berthai nak menta ke im lang sa lang nam ta panyada ya kata ka hok jong kari bat kejat beriu jong den leng bakan diga video na keren sai hangne ba ka star simen menta kala khamlong powerful ban ya ka sarkar jela bat lada ka star simen kala khamlong powerful ban ya ka sarkar jela ngi kepat inru phungut kinomik mat baki dei ban ai no ya ka bor sensar jong pi ha ka star simen pakan le kat bamon bat penon kam kat bamon yang ngi kinom snong marba kat to lami madan ki pat ba nong snong ri lem lak ban le ai bat lem lak ban thau thai ri job ban ka star simen bat rem ban da ka sur jong pat ba baru ki nong snong jong ka jela bat baru ki nong snong jong ka bri nyau trap ki mi ban yele persya ban num ailat ya kata jing klong ban ti ya uta promotion henry don beburam ban don bersngap don ba sngaw hirup ya kata sur jong pat ba nong snong henry ki snap bat ki sngaw ya kata sur jong kata star simen namar ba star simen la long powerful hapok ka jela jongi bat ka sarkar MDA kamla ban le ai bat kamla ban yada namta ka hok jong ka jela bat namta ka hok jong ki pat nong snong jong ka jela bat jong ka ri bat jat pen rim jongi bat ken mau pi dei ki nong mik mat jongi pi don hang bo assembly la ne po sket tiret tang sam snem la phimla ban le ai menta po sam snem phimla ban yang le ban yele nak menta ka jing ban toy jongi ki pat nong snong kan sapoi pat kasni ba ki pat ba nong snong kin san bishar biang pi sa sisin pat nga kentu lang ba kan ka video ba ki pat ba nong snong nadu kan ka klimat pidi ban bishar ba ya kini ki briu ki badon hapo sket tiret ki briu ki badon hapo assembly pa pidi ban ya bishar ban nadu nang ni sakmat phim dei su ban ya big klumar kanang bagi ni ki briu san snem jongi kinum yo ban le kat paman pat kinum la ban le ka ban penon kam kat paman yang pat nong snong ladap PUE ba utu briu ler kam utu briu long kam nak benta jongi ni dei ban weng kom utal dat briu pat ka jing weng jongi ya kom kita jat briu ngimla ban weng jubor iki dei dei kau jing weng jongi kalong bet hadin arjar pholai ken mau pala da phimla ban le ai menta ka arjar pholai kala jan pat ken mau la na pedang jong pikin ru phangut la phikwa ban song yeng te wat le ai la ni wat kren ai nak menta ka ka shon jong pan ba henry song khop menta kamai jam menta te song yeng no pat hadin arjal pholai henry la phikwa ba phidang yai petang ya kata jing sakri la ne ban long jisa kita kinong ya da nam ta ka ribet kichat betiu sobha ban le ai hakum kani kapor ban ya napta ban yada nam ta ka hok jong kipat nong song na ban snap ya ka sur jong pat ba ban snap ka sur jong pat nong song ban yada nam ta ka ribet kichat ben riu jongi bat pat ba leng ba kani ka video kwa ban kentu ya pi ban ngim dei ban kan randin dalai leiru hakan nong rem ka ba pila don ba pila persyak nadu beningkong nadu ka sin ke beningkong nadu ka si ke beningkong ba ngim dei ban ailat ya kata ka star semen ban ti ban klong ya promotion wat la ka environment clearance kila ayo na ka sarkar pedang henry ngi ki try snong ngi try muluk ni don ya ka hok ban persyak bat wat nam kan randin ngindang yai peteng